Ïa mynta hi ki dang don building, don tang uwei u chowkidar la ban ong noh. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization na Ri Bhoi ha ka 20 tarik u Ïaïong ki la leit ban ïakynduh ïa ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla, ka Kong Mazel Ampareen Lyngdoh, ban buh ïa ka jingkyrpad ban shim khia halor ka jingdonkam ban plie noh ïa ka building MCH khnang ba kan ai jingshakri sha ki paidbah ka thaiñ Ri Bhoi. Na ka liang ki nongïalam ka seng HITO ki la kyrpad ruh ban pynbiang noh ïa baroh ki jingdonkam ha katei ka jaka sumar, ka ban long kum ka jingmyntoi ha kiba bun ki liang, namar ym tang ba kan wanrah ïa ka roi ka par lyngba ki jingsumar ka ban shakri ki nongpun nongkha, hynrei kan ai kam ai jam ruh ïa ki samla na Ri Bhoi. Jingwan jong ngi mynta sngi ne ka long ka bor ka memorandum halor ka jingdei ba MCH ba la ïohi ka building don noh te hapoh district jong ngi hapoh Muslim Kerala. Te ka jingwan jong ngi ka long ban kyrpad ïa i Honorable Minister, Minister jong ka koit ka khiah, ba in peit bha noh, ban noh ban peit bniah ïa kata ka jaka namar kumba ngi la ïohi mynta ka long ka ïing jah. Ba la ïohi pat na ka liang ka shnong ïathuh ruh ba la don kata ka jingshah tuh bad ki battery ruh kata ka jaka. Te da ngi ïohi ka jaka ka long kata ka dap ka khlaw. Te ka lei kaei kaei ba ngi wan hangne pat ka long ba ngin kyrpad kein ïa ka liang jong ngi, ka liang ka seng, ka liang ka shnong, ïa i Minister jong ka koit ka khiah ba in peit bniah noh, in ïaid noh shakhmat ïa ka bynta. Bad kaei kaei kaba long ba ngi na ka liang ka seng ngi kwah ka long ba kin leh kham kloi noh, namar ba kan long kaei kaei ka jingmyntoi ïa u paidbah jong kata ka dong ka thaiñ jong ngi. Namar ba ha katei ka jaka kumba ngi la ïohi mo, namar ba ngi don tang kawei ka MCH la ban ong noh, ba ngi tip ka Ganesh Das Hospital. Te ka long kaei kaei ka jingïarap ne ïa katei ka Ganesh Das ruh, ba ngin lah ban plie noh ïa kine ki MCH bapher bapher ha kine ki district, la don kum ha Jaintia Hills, kum ha West Khasi Hills, lane hapoh Them Ri Bhoi ka jong ngi. Kata hi ka long kaei kaei kaba ngi kwah na ka liang ka seng, wan kyrpad ïa i Minister jong ka Health Department. Ïa mynta hi ki dang don building, don tang uwei u chowkidar la ban ong noh. Hynrei um pat nym lah ban cover ïa kane ka jaka namar ka long kaba heh, ki quarters ki don, building kaba heh. Te na ka liang jong i hi la assure, la ong ïa ngi ba ha ka 8 tarik in wan hi ma i, in wan in hiar hi ma i sha kata ka jaka, ba na ka liang jong i in wan lang bad ïa ki katto katne ki ban jong kata ka dong ka thaiñ. Te ngi kyrmen ïa kata hi, ba na ka liang jong i la kubur ban kloi ban leh ïa ino ha kane ka bynta. Wat ka district hi baroh kawei la donkam, ka dang hap ban wan hapoh Shillong. Te nga tharai baroh ka district hi ka donkam ïa kane ka MCH.